Ka dorbar Shnong Umphyrnai kabala persya abat Mudisha ka Meghalaya High Court halor ka Thaw Shnong Thymmai hapo uput usam jong ka teka Shnong da ka Khasi Hills Autonomous District Council lingba ka Executive Committee ka barim haga step khat nyaw tarik ujemang arajar arpusan kala pentip baka court lani ka Ïing Kashari ru kala pen Ksan ya ka jingmudui lingba ka hukum kabala penmi ha ka santarik ujemang arajar arpusan Kumta halor ka Jingpyrshah jong ka court nakalian kinong ilam Shnong ha ka jing ilam jong uba el kharkungor sardar ka dorbar Shnong Umphyrnai kila lum ya ka dorbar ha ka step ban pentip pajba halor ka Jingpyrshah jong ka Jingpyrshah ya ka rai jong ka KHADC ka bala penmi house nem ubala dem kumban syukdo baka executive committee barim jong ka council akan no baka lale donbor ka ba penmi hukum ru ya ka jing itho Shnong Thymmai ya ka lingkhot jong ka teka jaka ka badan ha ka teka Shnong ya ka bala tip kum ka mausau ka teka jaka kabadon hakadong demeu jong ka Shnong Umphyrnai kade menshwa jong ka kur kharkungor na pokse ya ka bakitei ki kur kila dep de linkon shaka pan de tang ka we ke ching pentip ka bangi ko pentip supai ba namar kumba ki pai ba ki chudon rekat bangi kini lam Shnong ka por ha ka bede kham tam bat kini ka kam ka bede ba ke ching pan Shnong jong ka kur kharkungor ke tiga mau saung ti polat smith ka bading ha po kecil siar jong Shnong ka Thaw jong Umphyrnai ka bani ha po kecil section jong Umphyrnai te adin ko bakila ai Shnong na kalin jong district council ha ka khalai tarik kila ai ko ordar khalai tarik Desember jong arha tara pusau kila ai ko ordar bala itu Shnong ye ketika cakang te ka ba po jurisdiction jong Umphyrnai la itu Shnong no kum kata new village ka mausau te nakata ka daw te nakalin jong ka Shnong Umphyrnai hebro ko we tengila ya lum ye ka dorbar ka tisin tinggal ay pernah ke derbar bangin hak ban yakun bin yang bentakan ka hok ke ba ngidi bin yo te kade ken had haga khat artarik jong u February ara cara pusan tinggal ay ke petition ko high court na ka bentakan ka kam ke ba kila ya le den bor ke bala itu Shnong ya ka mo saw khlum ka jingtip jong ka Shnong Umphyrnai te nges ko ai khuble sibun ya ka high court ke bala simki ke ba de ka kam bat kumchu ya layar jong ni iba inumri bala simki ko bede mana ke kam dan nakalin jonga kum sudah Shnong tengah sumun ai khobler ka hikut ke bala sim ke bala bisar hok ak bede mana ke kam bat kala ai kacing cok yang ikum ke Shnong ba bat kala cancel no ya kata kacing ai Shnong ya ka mosau kum ke Shnong ka Thymmai te nakalin jong ni layo ya ka ordar na po hikut de ka santrik kabla sim ni ka decision ka santrik ne basan ara cara pusan kene bat ni layo kopi pa de ka de hakan jutrik jong u ne u ne basan jong u naimi layo kopi kene te na ka daw ta khnang ba ki pa ba jong ka Shnong Umphyrnai bro ka we kimtip ha ka be de mga rai jong ka hikut tinggal le ko lum ka di ya ka dorbar bat kumchu ha ka be de na ka kam kumba nakapor sa kapor lengba ki media kilai ki pa no Shnong jong ka Shnong hiber ki bo marchan jong ka Shnong kilan kacing kunrum kram ka badan hangte tementan nakalin chui ki Shnong ni kwa event pun pau lengba jong media ba kintip ba ya ka kam te nila chom te bat kila benle be kum ba chule baros kata bat ya kini si ki kharkungoro nyasngo dong ba kino ki badan ki chaka ki bakwa ben di ben thiet kum ba chule kata mulong kila benlong lai duit be ka bede wana ka kam nomor baka hikut kala ai ka ya ka rai chop sengi ki no Shnong jong Umphyrnai kum ba ka chulong mensua te ha ka bede bang ka chingong jonga ba ka bede ba ka chingthit chaka di chaka angte ila ai lai duit be ki kharkungor ba kin ya de lada ki kwa bende kin ya de lada kwa bende ba kin thiet tenre ha ka bede ba ka kamro ka tamulong kan ha ba po ka ching pechikmi jong ka Shnong Umphyrnai he ka no ka put ka sam ka bahap po Shnong Umphyrnai kan pek Umphyrnai pat ka no ka put ka sam ka bahap shikawi ka binta pat ka tumulong de ka tai ki Shnong ka manhap sim ya ka chingkit kli ta habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
ka nutrition bakam bha ka jingim bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya